Shubor nakaslem jong Nongïasaid Hima. Hakaway ka jingja ka basngusi ka jala Meghalaya kala duno ya ukan jaimon amse Nongïasaid an bat unong tray kam halang haka imlang saklang haka jingja Aksiden haka shiteng mir jong ka sngi palay haka Khlad East Gentle Hills District. Kani ka jingja Aksiden kala ja hadikya East Gentle Hills District Khlad laban pen kenmau badangshan ukan jaimon amse lai post nam karta ula ujor shaka GHADC halor ka jing ai no objection certificate ya ka MS Megha Top Cement Private Limited kabadan haka shnong wa ya jer ilaka narpu banseng ya ka karkhana shnado bilat ha ilaka klam ka jing menjur na ka dorbar ilaka narpu bar ula berthenru ban mudui ya ka GHADC shayeng bishar ada om pendamno ya ka NOC kani ka company haka sngi ba usdang ya ka Nongïasaid an ha usnam arja khanyo u kenjaimon ula penpawe ka sur na ka bentaki patba ki basa ha hurai hinggaria bat ki weki shnong ha shilenter ka Khappud India bat Bangladesh namar ba omdan ka jingpanya so surok jaka sumar mobile phone tower bat ki we uba kenjaimon amse ula mudui shaka PIL ya ka sarkar India bat ya ka National Highways Authority of India shaka Meghalaya High Court namar ka jinglong jingman ka surok ka basniu tasam ka badap da ki thlio kisar bat ki jingking basenjor na lum shnong sharata chira ka bahap hapo ka National Highway 6 ha shilenter jong ka East Gentle Hills District lakhaya ukan jaimon amse haka arpho tarik naila shajak nai spa khnai pusau bar udai nasionong umkyang ka bahap hapo ka lum shnong CNRD block East Gentle Hills District bat hadu ka sngi ba ula Khlad no ula batru kumu assistant wa he shnong ka dorba shnong umkyang uba kan jaimon ula pendap ya ka kerdan law na Rajiv Gandhi University of Law Hapatalia Punjab hadin ba ula pendap ya ka jingpule jong u na Saint Edmund College Higher Secondary Section kajinglet on tap ya kamet ke basa jong u kanong haka arpusan tarik nailar arja arpusau ha ulum jing tap ke balang Catholic umkyang haka por shibaje no phaisngi